Ha ka 8 tarik mynta u bnai Jymmang 2021, ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla hapoh ka jingïalam u Myntri Sorkar uba khmih ïa kane ka tnat u Bah A L Hek ryngkat bad u Director jong kane ka tnat u Dr Aman War, ki la leit jngoh ïa ka jingsumar ïa ki briew kiba ïoh ïa ka jingpang COVID-19 kiba shah sumar ha ka Dr H Gordon Roberts Hospital ha Jaïaw. Kane ka jingleit jurip jong kine ki heh sorkar ha kane ka sngi ka long kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki nongtrei jong kane ka hospital, ba kynthup naduh ki doktor, ki nurse bad kiwei de kiba trei na ka bynta ban sumar ki nongpang khlem da tyngka ïa la ka bor ne khlem da pyrkhat shuh ïa la ka jong ka jingim. Haba kren ïa ki nongpathai khubor hadien ba la dep ïa kane ka jingjurip ïa kane ka hospital, u Bah A L Hek ryngkat bad u Dr Aman War ki la kyntu jur ïa ki nongshong shnong ka jylla ba kin long kiba kit khia ha kum kane ka por ba kane ka khlam ka dang wan sar ha kylleng ka ri India. Bad ki la kyntu jur ruh ba kin bud thikna ïa ka jingbthah jong ka tnat ka koit ka khiah ban ïada na une u khñiang jingpang, bad khamtam ban ai tika ban ïada na une u jingpang, katba ka tnat ka koit ka khiah mynta ka dang ai ha kylleng ka jylla. So, khublei shibun ba phi ïa pyllait por ban ïa wan peit ïa ngi. Te kumba phi ïa tip baroh, kane ka la dei ka khlam kaba la eh shisha. Ki nongpang kiba poi sha ka isolation ward, lada ki poi kiba jur eh, ka jynjar shi katdei eh ba kin lah ban koit biang, kiba da shitom shisha shisha. Khamtam kiba la donkam ventilator, kiba la donkam ICU care, ka chance ba kin koit ka long very less. Te ngi shu kwah ban kyntu ïa baroh ba kin ïa shim khia ïa kane ka jingshitom, ba kin ïa sngapthuh ba lada ym dei ban tieng, ym dei ban rieit na ka jingshitom, ban ong ban shu shong ha ïing, ban shu ong ba kam dei ka jingshitom. Ngi la i da ka khmat la jong, ki ïap ki briew kumba ngim pat ju ïohi mynno mynno ruh em. Te ngi ba trei hapoh ki ICU, ki nurses, ki doctors, ngi dap tang ban ong, ngi lah tang ban ong ba to ïai duwai bad ïai kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai jong phi ha la ki jong ki ïing. Namar ka kam kam dei kaba suk. Ngim pat ju i mynno mynno ruh ba 8 na ka 10 kiba thiah hapoh ki ICU kin ym lah ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ki tiar ngi la ïa pynkhreh la shi snem. Ka government ka la ïarap ban pynbiang la shi snem ki tiar. Ïa mynta ki dang biang lut, ki oxygen, ki ventilators, ki non-invasive ventilators, ki dawai kiba donkam ban leh COVID, ïa mynta ki biang. Hynrei lada ka dang surge shuh, haduh katno ngin lah ban pynbiang ïa baroh ngam tip. Ki jingthiah dang mynnin hapoh Roberts Hospital, 40 tylli ki shlei thier, khlem lait shuh kawei ruh. Mynta mynsngi ngi la ïoh ban discharge hynñiew mynne, mynnin. Mynta sa lai ngut saw ngut kin leit sha ïing kiba la kham ïoh koit. Ngin sa ïoh hi katto katne tylli ki jingthiah kiba lait. Hynrei wat la katta ruh ka dei kaei kaei kaba i khim bad kaba i tieng ba ngin ïohi hi ba ka long kum kane ka situation, kum kane ka khep kaba ngi la don. Te kam pat dei kaei kaei kaba kut lad. Ngim ong ba kam don jingkyrmen shuh. Ïa ki bym pat da pang eh te ka jingkyrmen ka don. Lada phim pat ïoh, ïai sumar ba phin ym ïa poi ha kane ka lad. Ka jingïada ka dei tang ka vaccine. Te lada phi don kiba ha ïing ba ha sem, kiba phi sngew kiba la kham rangbah, kiba don kiwei kiwei ki jingpang, lada baroh katta shi katta bnai phi artatien ban ai ka vaccine, nga tharai ha kane ka por phi ïohsngew beit direct na ka shyntur jong ki briew kiba ïohi ïa ka jingktah jong ka jingshitom ïa kiba heh ba san jong ngi. Shi pateng bynriew kin jah lada ngi ngim ïa phikir mynta. Ngi donkam ban shim ïa ka vaccine. Ka vaccine kan shim por kumba 4 taïew, 5 taïew ban treikam. Te mar shu shim ïa ka vaccine wat ju ïasngew kumba ka la dei kaei kaei kaba shngaiñ. Nang ïa ri kyndong ïa lade sa katto katne taïew ba kan treikam ka vaccine. Namar ngan shu ong ïa phi, hapoh ICU mynta la saw sngi san sngi ki la dap, man ka sngi don beit 10 10 ngut nongpang. Ngim ju ïohi uwei ruh uba pat vaccine. Naduh ba ngi sdang ïa ka ban sumar COVID hangne, naduh ba la wan vaccine, tang iwei nongpang iba la dep ai vaccine i poi hospital. Thiah tang lai sngi, ai oxygen tang khyndiat, ai dawai tang khyndiat, la leit phai sha la ïing kaba koit kaba khiah. Te na ka liang jong ngi te ngi kyntu hi ba wat ïa sngap shuh ïa ki khana ki ban pynlam bakla, namar kum ka jaitbynriew ngi la shah ïalam bakla ha kine ki nongïathuh khana puriskam, kim dei shuh tang ki nongthok ruh. Ki la shu imagine ïa kaei kaei kaba, ki la shu mutdur ïa kaei kaei kaba bym da dei. Bad ki la pynngeit ïa ngi ki briew baroh khoit. Haba phi ïohsngew hi ïa ka sur na ICU, sngewbha, sngewbha, sngewbha ban ïa sumar ïa lade. Namar ka dei kaei kaei kaba eh ban ïohi ïa ki bahaïing bahasem jong ngi kiba tang ban ring mynsiem ruh ki long kum ka dohkha shabar um. Ïa mynshuwa ngi i tang kiba la kham rangbah kham tymmen. Ïa mynta te, ym long ban kheiñ shngaiñ. Namar mynnin khlad 37 snem. Pang ar sngi. Te ngin ong kumno kein. Haba ka jingshitom ka long kumta. Ngi don ha ICU naduh mynstep 9 baje. Ngi ïohi beit da ka khmat la jong ba ki briew ki nang tlot, nang tlot, nang tlot, nang tlot. Bad katto katne, kat nang ïaid por, katto katne, iwei pa iwei nang ïaid sha kaba lyndet. Te ka situation hi na dong sha dong kam dei kaba ba ngin ïa kheiñ sting shuh nangne shakhmat. Nyngkong te mynshuwa mynshuwa bun ba kim ngeit. Mynta ki la sdang ban ngeit. Don uwei nongpang ba haba la khlad i kmie, u da ïam khmat jong ngi, u ong ba, "Doktor, ngi mynshuwa ngi la ngeit bieit ïa ki briew ba ki ong ka dei ka jingpang ka bym dei, ka dei ka jingpang kaba shu thaw. Hynrei ynda la ktah ha ïing hadoh la i ka jingeh. Te nangne shakhmat ngin kylla dien ruh ka la slem palat." Te ka attitude jong ki briew towards ïa ka jingpang ka la kham pher mynta. Ki la kham sngewthuh, ki la kham lah ban accept. Te hynrei accept da la shitom ka eh hi. Ban ai mynsiem ïa kane ka hospital bad ki nongtrei baroh kiba trei shitom. Kumba phi ïohi mynta ïa ka jinglong jingman jong kane ka situation jong kane ka COVID ka ap ïa ka jingma. Te ban ïada da kane ka jingma ka dei ka nyngkong eh ban ïada shuwa ïa lade. Kumno ma ngi ban sumar shuwa da lade ïa lade, ban sumar ïa ka ïing ka sem, ban sumar ïa ki para marjan marpa ka jong ngi. Te da ka daw ngi kyntu bad ngi ïawer ïa phi baroh, ïa ki paidbah baroh, kumba la ong i doktor Meban, ïa ba ngi donkam ban leh ïa kane ka vaccination. Kane ka vaccination hi kan ai ka jingïada ka jong ngi baroh. Bun bah ki bym shym la sngap ma ngi haba ngi la batai man man ka por ïa ki ba kin leit sha ki center kaba ngi ai vaccination. Bun bah ki ong ba, ka vaccination ïoh kata, ïoh don kata. Don ki don la ka jong ka jong ka rukom ngeit, ka rukom pyrkhat ki jong ki. Hynrei ngi ïohi da ki expert ki jong ngi, ki doktor ki jong ngi ki ju ong barabor, ki scientist kiba ngi peit ha ki TV ki television ruh, ki ju ong barabor ba dei tang ban ai ka jingïada dei tang ka vaccination. Te ngi khot ba ngi ïawer ïa ki paidbah baroh, kiba baroh hi kiba la dei, baroh hi ba dei ban shim ïa kane ka vaccination, ban ai ka jingïada ïa lade nyngkong, ban ai ka jingïada ïa ka ïing ka sem jong ki baroh. Te dei na kata ka daw ngi ai khublei shisien ïa kine ki doktor ki jong ngi baroh ki hospital bapher bapher, Rawat Hospital, kiba trei shitom miet bad step, phi ïohsngew, ki ïatrei naduh mynstep haduh miet. Nangta de halor ba dang duna ki nongtrei, duna ki manpower, wat la katta ruh kim jum ïehnoh ïa ka jingshakri, ïa ka kam kaba ma ki ki trei na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, na ka bynta ban pynim ïa ki mynsiem briew.